Haringkat kapang pedeng ban ajing kai borok sipenai kumno ban sumar ya gikhon ki belakha ringkat ki jingtho da kamet jungki ke Rashtriya Bal Swasthya Karyakram RBSK National Health Mission ke Sarkar Meghalaya hak step jong ka pratare ulber arja arpsau kala play ke National Birth Defect Awareness Month Ganesh Das Government MCH Hospital Shillong. Hakajing plia ketika step lai don lang dak Dr. F. Karshi Ying Director of Health Services but Joint Director NHM Meghalaya ke Kong Unica Lingdok Social Worker DEIC East Khas Hills ke Dr. Susil Daris Longtrai Pediatrician DEIC ke Dr. M. C. Imle Additional Superintendent Ganesh Das Government MCH Hospital Ubak Johnson J. Nongbet State RBSK Consultant NHM Meghalaya Nalor Kiwaipat. Habakran bak Dr. Susil Daris Longtrai kalau ong bagi kimi ki pa kim de ban susngo kot lat habaki yo ya ki khon ki badon jing thot hakamet henrei mardor ki de ban wat jing sumar bat menta ka sarkar India ka wanra da kani ka program RBSK ban sumar ya kum kini ki khulung kalau ong banamar ka jing bam shim khia bon ki khulung ki khlat balada ki heru ki im rengkat ka jing duna bak jing thot hakamet. So menta kasni gari kasni bangi launch ya ka National Birth Defect Awareness Month tahun bulan Mac. Kemudian tang ni ha ke state joni nri ha ki ha rihi barokoi. Mentang si kali bangi launch kali ke program. So balai bangi ko ban observe ya kani ka program ya kani ka birth defects awareness month kalong ba nyu I babon ha kini ki khlong ki badan ka jing thot kani ka jing duna ha ki department ka baja na do ka porba dang pun dang khaya ki. So ladang ipet ya kini ki yani ki statistics ha ke India ni pen I ba ke pen I ba ke jingyap jong ki khlong ba ke jingdon jong kita ki birth defects bangi ong keladuna ba na do ba ke inception jong kani ka National Health Mission worldwide kata ka jingyap ki ka jingdon jong ki khlong ki bakha bat kani ki birth defects kalong 100% kata kamu 100 naman laki sis pangot ki khlong ki bakha haman la usnam ki don ya kita ki birth defects tang ha India kumba 0.9% lani saw na ki spa kita ki khlong ki yam hapo ka shibanai na kadaw jong kita ki birth defects. But san point nyo nakasispa kiyang kiklong ki bahapok san snem ki badon ya kenta ki birth defects. So nakan daw jong kini ka jingbun ka kumbangi I ki statistics ka rihi barokoi lingba ka tanad jong ka kot ka khya ki yale banwa ya ki lat ki lenti ki ki daw ki bablong ya kata ka jing don jong kini ki klong ki bakha ki badan ka jing anna lani ka jing thot hakamet ka phat jongki. So kumban ong kini ki jing thot hakamet ka phat jongki khlong na do badang kha kita ki birth defects ko bangi ong ki don ki babon ki badan ka jing dei ba kita ki genes mi ong mo kita ki genes ki badan na do dang pun na do ki me ki pa ki me et pa et ki we ki dei ki jing thot ha ki banta ki badan ka ki jing thot jong ki banta jong ka kmi lani ka kmi ka dan kino ki jing shitong hakapor baka armet nanti suwa baka armet bro bat kiwe pade ki jing shitom haka kemi kumbangi ong kum kini ki infection mo kum ki nyang persit ki bangi osno ki nyang khar kini ki lawan pen khai ki khlong ki ba red ka khle ki ba mi osno bat hadian nang ni kini ki khlong ki long kin slam ban san ha bormet bat ka bor perkhat dan jungki nang ta kini ki kemi mo ki ba di dawai komentar pila ban sulit dawai sulit na farmasi lar kim pat te kila armet kila ban ship kino ki dawai ring bangi te ki dawai ki bobon ki dawai ring ba kini ki dawai pain ke rasro kom ki dai fanat ki ibuprofen ki no safe ya kini ki kemi ki ba dangpun ki kenja antibiotic ru ki dan ki sulit na kala sim kum to ringi kwa ban pen sok tho hi ki brio ba si sien ba kila te ban sien ba kila ko ban plan ya jing ban sedang hi kalong yen ki dei ban perkhat wa kini ki ba khoi kim dei ban chushim hin rewat na ki brio jo ka ko khya ki ba te kinu ki ba bhai ki kinu basni hi ki bon ki jinglen jong ka kemi ru ma
na la kam te bakal armen kum kini ki don mo kini kan thei ki ba bam kini ki kerni kini ka jing bam duma ka jing bam kwai nang ta bade ka jing di cigarette ki ba di wine la ni ki alcohol la ni ka kian kini kita ha kum kini ki jing pang ki jing ka sintur nang ta ka jing don ki jing thot hau budlom haka jabin kini ru kila pandai tang na ka daw jong ka jing kerni jong ka jing di cigarette la ni ka jing bam ka jing di kia jong ki kimia sa kiwi ba de ki lomba ka teng kini ki kimi ki sngan ya ru kisngan ye so kum kitu ki break bla obese ngi on no kum kitu ki break ru kim dalong kam da bhai ki khol la ki kha teng la ki sngan ye ki la ban yo long ka jing pang sini ki la ban yo long ka jing pang bibi ru ki mi so kini ki la wan pen long ba de ye khol i bang kha bang pon ha ka mi ba ki la yo carriage miscarriage no la ni abortion la ni ki la wan na ki la he ru ki la da mo khrap na ki dai brai ki la ban yap na pok ka mi chwa ban khai ki so kita ki ba ni perkhan ni on na sngai tem le kan kata le yi khlong nre kita ki ba man kata lawan pen khai ikon badon ka jing duna ha kamen nang ta la ka mi ka rai kho ero la ni ka duna kita bi vitamins kam tam ki vitamins ki ikon ka folic acid ni on la ni ka iodine ru ka folic acid ko ba nyo pho la ni prapo percent ki khlong ki bakha bat kini ka jing thut ha spine ha spinal cord la ni ha ka jabing ni ka dina ki jing duna auto folic acid so na ta ka da ki ong shawa pin planning of pregnancy shawa pin plan ban sedang ya kalong yang jong phi din ban ni ikun do doktor na man do ki advice ba pin di dawai folic acid na do lai bana shawa ban pon ni khlong ba lai bana hadian bla pon ni khlong so ka iodine ru ko la da piduna ka iodine ha kamen ka jayu la ban khai khlum badon ka bor duna ka perkhat pandai na ka tahu ka daw ki le ka ni ka iodine fortification ha ka mulong mo ki bo ka iodine so bakin nom duna ka iodine ha ki breu baro bat kham tam ha ki kimi ki ba pun so kumbang ila kini ki ta ki risk factors bani ong la ni ki bala ban ya dei bat kanika ka jing pon ye ki phone ki ba la ban yo ai kanika birth defects na ki genes mo ba yo kimi na ki khpa ngim dei bat kan no tangi kimi kan ban oh yo ini khon ban ong ni de na ka da jong phi ta ka don ka por ba ki ha pan ya separate no ban ya pau e no ong ba ngating yo na kha se iwe kan kha mo ka kami kan khai walang kumni rida man su tho ba pa long equally responsible ki genes ki wan lang na kami ba na pa na kami e na pa e kum jo hi ndi tang na kami so kata ko ni ki genes ba ka we ka long ba although kam ta ja e ha kanika community jongi ha ki khasi ka long ka jing ye song kha ki ba ya jan e kumenta o mama bat ka persa lani para si bakha si parakha first cousin kumtu तो कुमकिनी की जिंग शितम रू कुमकिनी की birth defects खमजा हाबोन जों किनी की बाय संखा संमान कुम बदंग ये डन का first blood relative पंगी ओमा कनी का जा खमतम हाकिनी की ब्रियो po India ha South India North India बाकिनी की Muslim community so हाकि ब्रियो जों हिंग सी ओमो खमरुना की ताकि बा khai ki khon ba na ring di mak te pade bam de na ki jeans ka de na ki we ru na ka jing shitam ma ka kabi na ki we kala wan de simple kum ki ni ngim sat bahai ki jhur lani ki so bangi bam ha ki jhur lani ki so bangi bam ja yu ki don ki pesticides lani ki set ai no ki jhur ba ki nom ya so ki to la da film sat bah ya ki breu ki bam le ba sai ba klan le re ya ka kumi even it does in baret ru kala wan kata an wan shna wan pendong ki kami ki ban yo ya kita ki khon ki badan kita ki birth defects so hamni ha ka center jongi hamni po district early intervention center ha po ka program jong NHM ni pet ya kita ki defects ya kita ki jing duna ha kaman ba kini ki long kita ki neural tube defects ko mangal batai mane kita ki jing thot ki ba la ban yo i na do dang khai khlo la ban jing a hanya khaman la ban ni ka jing at hani hadin jong clear la ban ni ka jing at hadin jong karandang la ni ham but lom ba hadin mo te bali ni stress ya kani kalong baladat ni treat hakapor ko babiang ikini ni la ban penong ki khlong la ban dai ban totally normal ru tamba nia normal
ngo bakila ban em ka jing em to bakila ban le hi shud ban ya hi le chabar hi rela dang e ti am kila ban no ba kim na tang ban ya chi shong sang ha ka wheelchair sakiway de ka bang yo I bhan kini ki birth defects ka bang ila ban I rak ma tani nan kam ban da check ki doctor ban le ya no ban diagnose ki kadika jingka jang ka sintur te kala ban de ka jingka ka ba po jang ka ting am ru teng teng dal akar ka sintur ni la pet sapo em jang ka ting am re ka ran ka por ka ba nang ni me le phina pet chang sapo ka ran ka jingka so balai ni ong ikini ru bari ban sumar kloi bot ka long ba lada ni ia yaki kawai kanong kilong kira wajing kya nama kinong nga ban ngoy ha ngoy le la no nama kadang lang ka connection ni sa kawai kalong bakin ki kilong nama kim la ban boy ha ban kejet ko ban ka mi kirai kho kim la ban ki wajing kya sa kawai kalong ba ki kini ki khna ki ban ka klef le bat palien jingkat sentur bat ngam ki thlon kin da karen so lada ki let kol no lada phim tri da ko ba byang sha ki ben em gi wi khna kim ko asha mani school da kran ru kino ko ni ka kran da thrun so yakini nak ta kadau lar phila ban wan ya lamut wan haki ki jaka ki bani ban sumar yakini ki baka sentur ki le apa ko ki sumar noi ki hadin rubna shani kelas sumar bari itu ki bakat ka tingam ki sumar ki hadin shisna so kini kan totally normal namar pitang shila adab na surgery pada jayuan yakini ni hapnya speech therapy so dot ka jingkan jong ki kan normal kinam don kata ka jingsha pet ben ki kena ka jingsha ki ben kiwi ki bangi ikle ami center jong ye ka de ki kita ka jing sitong jong crossnam ka jing sitong jong crossnam kam de ka bangi dayo I kumne rengi la ban lap ding ba ka jing batai jong ki ni khun janga lanon ro ki jing khyare ini khun janga I tes up para lai bun dai bun nung to isangya sipang ibun nang tade ki kloi ban yo kan ni ka jing shit ka jarho kimla ban mare so kum kini ki khilong ru ladangi lab ki don kum ni examen ni kam form ba ni le ka eko dalap ki don ka jing thot class nam la ban ni ka jing pe class nam dan ni kinu ki we ki jing thot dan ladangi sumari ki por ba biang ki la ban nok totally normal let school dan kam pep school nang ta ki la ban ni le kini ki sports ki football ki activity school activities kum bang yo pet kum la yetu doktor regarding ini ki jingpang ki birth defect ma lada dei menu lada dei ki bahasa ni hanong kendong ru lada ki khamtap ki bana kamshon kendong ru lada ki dan menu ki balap ye kini kini jingpang ka ba kan phatam kadi bagini lam shi PhD lani ki CHC ki bajantam namar ki doktor ki badan ha ki PhD CHC lu kitip ha kanu ka system lani ha kanu godor ban wan lam ye ki lani banai ka referral sha ki center jungi ki badan ni ashlom lani hajuai lani hatura kum joi te kila ban net be ha ki PhD ki CHC kila ban kendo ki kong asha ki kong agan wadi ki kong ANM ki badan ki sub center ru kila ban kendo ki mobile health team ki bang judan ki RBS ki mobile health team ki badan ha ki blog song ki ru kila ban kendo ki bar kila ban wat jiktep na ki ru ha kanu godor kin yo jing tho na ki doctor pe na ko ka na ka area jo ki la ne na ka chakasa jo ki na ka PhD CHC bar kinada jing tho shakare lebara ka referral form bakin pai ki shini support center pila ban ye so kun dia dalar ko to pas scheme ru na mar kini ki jing pang piang man screen dai te ki dan kam ne ki kini ka ban sim ne ki jing sumar ka dai bitang poshulong pe dai baki ni sisen baki layo e referral mas to shubu batagi kin long ki bala tip ba gila final diagnosis ki lada ki dan keno jing pang lada dei ka chuntur la bande ka jing pang clocks na la bande tu ka jing kriang ka jar kum club for te sisen mengi layo e final diagnosis na kan ka center ni pa ki ha ki panel hospitals la ki panel hospitals ki bon ha ki bagi dia ha state jungi but ki bon ki bagi la panel shabar jong ka jela jungi ro te ngidri social worker ngi iba take care ki patient ki e baro ka ba I shim I counsel ki patient chwa ban dai namar ba I judan ba teng ki khantam ki nong kandong pli ki wana do nong kandong wat teng mat chasor ki wat tang sisen shi banai do te ban phali khantam shabar jong bari ki khamte te ngidri counselor ngi iba in counsel ki mi ki pa ban tsong tho e ka jing dan ka man dai pha smar shaba te ngi dala de counsel e rum tangi sa bo e ka les ngi ben kre e ka les bat ngi sa bo e ka flight do ngi pha e ki patient jungi shabar jong dari da ka flight be but da war pha na te na sa ka sumaru da ka flight
Te yang kajing lo ting sabro kalabai lo lembaga nega program naga RBSK naga National Health Mission naga base kasor ka base bisa naga lembaga sarkar mi kene but nadok sadong ko nado balai nado ni jupun kre mo ni jupun kre ikali nado naga jaka bagi sa nado ka shinong bagi sa ni jupun kre ikali kandidat bagi wachu sasor nan nge breng ira pun kre kali but ni le alami ki shilo shi airport but ha kata kalenti bagi ni pa ki rum dei bagi yo kele hi ya di pa sumar idon ki health staff ni ki bagi pak angkat berki celo si ki jaka smar berki jogo halo de kiwan pai do jo Habatin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka sharp plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya